Sasisin panapnya sampai pisah ka Tech Luvinia YouTube channel kaktin khasi. Ti kan ni ka video mentaka sngi ka khamlong kerpang ya kino hikai, but itu ki bomde kino hikai ru kilaban pe ya kan ni ka video. Kalong ka jing hikai ba kumlo ba pinchna man post ya ki jing tho ka blog ko jongpi. Ti ya sngoba ban buat kumba nga hikai ya kan ni ka video kana ba pinduk suk ya kom trikam ko jongpi la da pimpat nang. Di haba pi shnai ka blog man ong pi kalong ka jingrap ka bakraw na ka banta jong ikna school di kum kino hikai ki la ban trei ya ka kam ka ba la ban wara jimen toy wal la da de ka por ka ba don jing e la ni ka por jong ka khem kum ta ka por ba ka don ka lockdown ti phila ban le ni ka kam di pimde ban khuslai baro ngala ban sub e pi ya ka kom le hashwa ba pin beteng pi skobha subscribe ke channel ke jongi berkunjung rupan press ya ka bell icon nama pindu video ke video ke bertema ke bangin saat dia nak post itu mentang ke video ngakerman ba pila ada ban pe ke video ke bahaswa ke bangal ada ban permi ke banga hikai kumnu ban snai ka blog dan ke website tilada pimpat page sungha klik ikan ke link haneng nangta kani ketika blog ke banga shna thamai ban hikaya phi kani ka video teng ai karteng ka ya kani ka blog my daily teaching post tida post ya ki article lani ki jingtho hangne kan pau ka blog ko jongpi ban phila ban sang ki khna school ki jongpi ti kam don jing ai rei phi bot kar kum ka jing batai kani ka video kan ya rabi fisibun dengan ai kerteng ka heading ka photosynthesis di hang ni harumpan pila ban type ya ka jinghikai ka jong phi lani daki deki kan jatas kata ka shong happy but ngan ong phi ba ka kring ya ki khna ban pule ban om e tingi khna an rei ki paj babun ki ba ju boy hat internet ki ba wat ki ba wa ban tip company la don kadur ki kham shakring ti fibu kadur ya ni benta bat hang ni phila ban upload ya kadur kala ban long na ka pc ka laptop ko jong phi ni na ka tablet ni na ka smartphone ko jong phi ka ta shong kat kum ka jaiter ka ba phi pendon kam ti hadi ma phila upload ya kadur penthi kana ba kadur ba phi post kan ya hab ka topik ti add ikan ni kadur pat haji nang tapan pihaj kan ni ka benta jo ka labels hang ni pi ai ka kerteng jo ka subject bat ngan ai kerteng ya ka subject ka badon jingi dei ba kan ni ka topic ngan ai ka science bat ka biology hadi nang tas ai dan bat sa update dan ni publish hadi nang ta de pihaj ka blog da refresh kan mi kumni rangkat kadur bat ki jing tho di hang ni ke ba duna kandian ke ka link lani ke navigation padon ki page lani ke kerten jong ki subject hang ni ti ban bu e kata ngi ya kan ni ke benta jong ka layout hang ni na ka benta ka jong phi phi ban wat ba ban wat ya ka jaka jong ka page ti nga ngayo hang ni harum ti phi de ban wat ban long di bayai sha ban yo ya ka ti hak ni ka benta pihak ban pen i ya ka pages show pages nangta bu ya ka link ba thamai kani kan long tang ka nuksa nama ba shibit insa bu ya ka link ba dei hok hang ni nai tam ban shupen ep bakan pau haka blog anda pila refresh hadi mafila ada bu untuk sa save ti da pi refresh ya ka blog ka jong pi pin sa yo i bakin pau ti mentang in ya cha ka post tingin post sa ka we ka article ti hang ni ngai kerteng ki ktin keno khasi ti hang ni harumpan ngai uso upai nang tapan ukba ukhaw
Ti bu ya kador kum jo hi ke ba don jing dei bat ka jing tho ti ham ni ban pen i beng ya phi nga upload ya kador sa si sien te kan bu no da ka dor jong uso ka ba don jing dei bat ka to ka jing tho ka ba nga tho khamat jong pi ti phi ru phi de ban le kum ni ba kan don jing mot ya ka ba phi bu la ni ka ba phi tho ti ngan ai kerteng ya ka subject ka khasi nata sa publish ti saya akan ke blog da refresh pin saya i ba kidon artli ki post ang ni ti ki link impat rekam nomor ki di sampel ti hang ni artli ki post ki ladon nang tapat pi klik akan ni ke benta jong ka label pi copy ya akan ni ke link kani kalong ba ngin bu ya kini kijing tho katum ka subject ti ya biang ha ka layout ta pages yang ni view bang no ya kini ki ba ngi shna menne ha basdang ti menta ngin bu ya ka link ka batmai ti hang ni ai subject khasi basic to the link nata sa save ti menta ngan copy saya ke subject science da ka balik akan ka post ke photosynthesis klik akan ka label hang ni copy akan ka link ya biang sha ini ke benta jong ka layout haki pages bu biang sakoi pada link ke batmai I subject science nata sa paste ya ke link anda pila ada ban paste ya ke link ti menta pi ya ka blog biang sesi sen pan ti anda pila ada ban refresh sayo iya itu killing gibala activate tementangin bu swasa kawi pat ka post kanang ba pinduk suk ban sungok tho kumno kaya kum ki subject ti kajing pair kalong haka label tementangan bu skawi pede kanaun haka ketin khasi dengan bu biang kadur ti hang niru kalong kum jo hi phi ya ka label ka de khasi ai khasi de ka de science ai science bat kum ta ter ti sa publish ka post ka jong phi ti hang ni pat phim don kam shu ban ya ka ka label link ti shu refresh ka blog nang ta sa klik ya kini ki link ka navigation phi ya ka subject khasi sami art lagi post nomor kalong kum ka ba ila dapat bu menne tidak piyaj ka benta juga subject science kan mi tang ka way nomor ba mi post tang ka way ti kalong ha ka di kerukom ti pila ban hikai khna da ka ba bu direct ya ki post lane pi tho be ya ka blog ko jong pi ni da ka ba pi shim na ka Google Drive ke jong phi ru kalong kum jo hi ti phila ban sei na ka Google Drive ke jong phi ta phi song thai ban type sa si sin ya ya ka ni ka banta le ka Google Drive bat hang ni phi dei ban upload ya ki file dan ni ki jing tho ki ba phila da ban shna ti ya ya hang ni ha new ban upload ya ki file klik ke file upload nang ta ngadon ki sampel haka desktop hang ni ngadon artli ki file dengan select ikini bro artli ka word berka pdf ti kan upload direct akan ka drive ke jompi
tapat pi right click ya kawai na pedeng jongki mapinyo ya ka link dengan persang ban pen pi da kan ka PDF ti ya hang ni ha share option nang tapan get shareable link ti hang di pi copy ya kan ka link sa tapi copy juga advanced option kadi ban long ba kibri bayo kan ka link kilaban page ti om dei ban bu private akan share ka ti ya ka blogger ti akan ke dashboard pi ya ka banta juga page nang tas ai ka page bat mai ti hang ni kan ai kerten ka download ti pilan ban batai ki khna kani ka banta juga page kadi kai kadi ka ba pila ban download ne kadi ka ba pila ban shoot puli ne kata ka shong ka kum ka jing smobit ka jongpi mar ka blog kan de ka jongpi ti ya ka to ka link ka bangila copy menne na ka Google Drive menta ngin edit ka HTML tingin ya kan ka HTML editor klik hang ni pihak ni ka benta harum pihak ban bu ya ka iframe nanta ya ka file size lane ka jinghe jong ka file pihak ban bu ti kan no pixel kan long sha kan riang kan no pixel kan long ka jingjirong ti ka width ka height pihak ban bu la jong ti ka source jong ka in copy sa sisen ban pen EAP kadena ka Google Drive right click ya ka share nang ta sa shim ya ka link ti hami pihak ban paste nang ta sa delete no ya ka ni ka banta sa tho hami preview nang ta sa close ya ka iframe tag di nangta napi ya ka compose kan long kum ni tika file na ka Google Drive ke jongpi kila aban play kum ka PDF nangta pan sa update dan publish kani kelong hakabai de baka download section ti da view yang tu ka file shim ya ka tu ka link nang ta ya biya ka layout hak banta juga layout ya biya ka ni ka pages ti hak ni pi sujin kala don hak ni nomor ka de ka page nang ta sa save tidak pi refresh ya ka blog pin sayu i hak ni ka sapau ka download tidak pi klik ya tu ka link kalong kum ni ti kan do kalong ka basuk sibon ba pin aish ki khna bakin yo ya ka jingtho ka jongpi la ne ka ji ka jongpi ta ka bale kum ni ti manta pan in ya biang shaka banta jong ka page ti le si pi kwa baki khna kin download ya ka ni ka file ka ba pi bo ya ka taru kim don kam ban khuslai an ka ya pi kum no ban le ti type hang ni download un he kemudian jet karong tang tapan ya ka banta jong ka link ti hang ni pihak ban paste ya ka link bagi kena kila ban download sa sisian ya ka share option copy ya tu ka link nanta pihak ban edit kemudian original link ke deh jerong teh hang ni ha po pan na pendam dia akan ke file d and ho uc question mark id equal nang tay kan ke bentar pan pendam no nang ta hang ni ai ampersand
export equal download. Di copy akan di link. Anda pilih ada ban copy gitu ke link. Ya yang saya blogger dashboard akan dikebentar. Paste yang itu ke link. Saya OK. Hadir berpila publish. Tapi ya saya blog ke jong pi. Saya sin view blog. Tidak ya akan download section. Kan pau download link harum. Tidak pi klik ya ketika download link. Kan download ya ke file. Bat kan sa pen i kan save. Tiban pen i pi saya kan save ya ketika file dengan ayah ke desktop. Di hang ni kan sina folder away. Dan ay kerteng arhajar arpau. Teacher. Toh, arhajar arpau teacher di folder bertemai. Di hang ni kan save ya ketika file. Di andal adam. Klik ya ke destination ke jongka. Di hang ni filap ba uju o folder o bertemai. Kajim thok ba pi download lawan. Di kalong ke ba suk sibon ba pin le bat buat dekat hukum hikai nak dekat video kepala pelaj nak Tech Luvinia YouTube channel. Tidak pi check eki link baro ke navigation bar kila long ki bayaj den ke subject ke download section long ke babiang. Ti perlu buat klik ban like ban sama mi ke video bat kam tam e ba pin subscribe. Bless you.